Tubor ka Batesi TV. Lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Ninwan ra mangi hakerdop ying jongpi. Ka jingle menti jongki bor penyat ka GVK EMRI 108 Meghalaya. Kala penlong ye kinong tray ki balong kinong ya kontma COVID-19 ki bahakamat hagane ka kenti bakin hap shimhi halade ya ka jingkit kle nadong shadong nado ka bawat ya ka jakasa ban penbiang ya la ka thia kadem bat kum juru wat ya ka bam kadi kani ka jingbam khain snap jong ki bor penyat ka GVK EMRI 108 Meghalaya ya la kinong tray kala pau perthai hadin baka Khasi Students Union Central Executive Committee kalami syakmat ban yarap isen ailem yakini ki bapli ki nongtray ke EMRI 108 ki balahap ban mi no na ki hotel baki jusa baro shikata halor ka nongrim baka sarkar jilla kamla asyu bandang bay pisa ya ka baisa hotel chongki kabalong nodu usnem 8000 arpho men baka jilla Meghalaya kala sha len shop teng haka jing sapriang jong uknyang jing pang COVID-19 haka sen ka beningkong bat sementau snem 8000 arpuway haka ni ka kenti ka baar ka President jong ka Meghalaya EMRI Workers Union ka kong Microlinas Emily habaya keren bat ka Batesi TV kalaong bakini kijing sha ban ben jong kinong tray kabalajian ado kisnem balalajno kadai tang kadaw baki bor penyai kimshim la ai satya daka jingtho syakatanat ka koit ka khia ban penwat lemnya ki jakasa hadin balaptha yeki bakin lait sa abet shalaying hadin baki lawan phai nala ka kam ka baki hap ban pendem kal hadu bakala bu jingma pat ye ka koit ka khia jong ki bahayeng hasem jong ki hagani ka sngi na kalyang jong ka Khasi Students Union kala IT ki marbam shaki nongilam jong ki nong tray ke EMRI 108 kat bakidang sa ye menta ha ka rest house jong ka Tanat Forest and Environment ka badan ha Forest Colony Laumali hanong ba Shillong staff jong 108 ki lai kendo jing ya akam kini ka por bangta marba kini gede ki frontliners ba khmadu ki ba ban yakun not persya akan ka sam COVID kakandai tang ni pok kejala jungi bat kai ke bangi ka problem ba jungi ka jungki ni staff ba pok wan sri pulang ba makiru gidan hapo ka mentah ka ba khama nama hadian ba lawan lagi kam jam kim kiso septiang manisa seging kisam mar kim ko bagi bahayan sam nani ki paramarjam jungki kin kinyabet yang ni jingpang anar bakan kla EV bakan ni jingpang kedai ka jingpang ka bakloi ha banyabet bat pur start hadu kata-kata te nagalyang jung kim kasang hadi menglayo jingtep ba nagalyang jung ki Central Executive Council hadi menglayo jingtep ba ini ki staff jung 108 klayo ka jika bakin sa na hangni po range forest hangni po lomli te nagalyang jung la supeno ka jingarap khendiat nagalyang jung kim kasang mohoi lai jinga jung ilang barat handai hakum kani kapor dengan soba ini kinong ki staff jong 108 kidai kita kinong tray ki ba khmat do ki ban ki ba yakun persa yakan ni jingpang bat kalong kai bang susi ba sos nai khamtam abang yo sno bat tep bari i dalag jong khmat namar ba nagalyang jong doman ru kam simlala mat pendiam ki jingdan kam ki badan kam ha khamtam namar kum ba pi maki ki dan kam ya kabam kadi ka biang ka jakasa ka biang bat umla bandang ba pingsupa yaki hapo manantma klam kinu ki atiar ki baskam mla banong bakin tha isipai klam kabam kadi ka babiang bat ko mangi hagni sing baladam nagalyang jeng deputy CM ba prostun tensang badang ang ba bantang jha ba kajur bat kata kadi ka jing bamla pediang lani kadai ka jingkrang tham perkhat andai ki bantha kolat kalti namar kunno khamtam gini ki staff jeng 108 ki badai kita ki ba ai kakti kaman kakti kadian bat ki batrai kham kedran dian nesaptiang bat ki ba lasmar bat pet menket banba ya kinong pang kinong stom bat kidai ki benta ki bakratam hakum kani kapor ka bangta tena kalang jongi ngikentu hantam ya boro ki parodo pasnam bakin pai khmat dam sakin ki staff jong 108 bakin ai lang akti kaman ka diam maka jing yarap ka jengki la kalong ka bakhendiat ru handai kadai ka jingkergu ka bakra hakum kani kapor ka bawan ka klam ka bangta tena kalang jongi kasang ru ngiket bak kudian ya ki staff jong 108 bat bo blame don kat bat ki undam ki reki hakikam ki jam ki ingat
ba kini dan hakamat pedeng kamat kebukat dekia ba nginum la siu kalian ya kajing le ba kajing IT mat ba mesin kajing pi na kalian kajing yung kasang pi bro kawai ini dan rengkat ba pi ba ladang idan habanu nak poru kaju jinga ini trai rengkat ban rat bingkang ya kani ka kam ngani ka jala kajing baling ba kajing ya trai lang kan lang namta ka igai ba bhatam ya jala ba kajab ndujung hi bro kawai jadi kapelong yang mau bukan ingin wan lang kumdi hi akan negapor long hikwa kan nyipan ke jinjarat makiru ke kapelong yang gani nama bahaka aku kendai terik mencoba menjadi stand root nomor hi kat nisnam wilayah ki kan ikan management jungi dengan management jungi kam ju yang nabenta jungi ki staff hadu macam senam namta ketika ki hani ha is kasih gidan laki jongki accommodation dan neki jakasa baki yo dan baki dak lada blek kan duty jongki mo di kerja bah macam menai ha arf kunai terik ki kuan deka phone nak management pi amba pihak ya mi no nang ni na jakasa te litsa hidal di sayeng namal balai ka sarkar kamdan pisa syu bansiu ya kita ki baro ti kapelong ni tinggi ang ba king lek kum no ki staff ji kinum shem shoi ki covid case mantan la dem shemi ka covid case kin halisa shi yang sambat ki kon ki makidan ki staff jungi ki ba ki la face ka ta problem ba ki la litsa shi kala tak te ya ki staff ya ki ye ka sem ki kon ki yo pang baro ti menta baro ka pelong ini menta bang ya kiwen kum niru de bak ni i baka management kam le ha ka JVK kan ka company ka penyan ta kam le ka pelong ini ni hap shim hidala di ka senjam da ka union da ka memory wu hi bang yang hidala di ni a ni le ya kran shapo DHS da le kran sha DHS ya kran ba Dr. Amanwar ni kran ba tu bapak yang tu jo mission director ru om baka sarkar kam dan fund show teka pelong yang iba ha ka tu ka sngi ha ka khatwai tarik ni kendo hidala di satu namar ka ngi baka management kam le teki staff jungi kila long tieng kla shom tares ba kinu kin li sa shi lada ta lada ka protokol ka kum sarkar kong ba lada fil ada ta covid patient pim high risk contact ma pihak shong la ka jong tambah ya wat dikit yakini ki staff jungi pada ki batrai bat mit bat sngi bat kitu ki covid bi ki access ki patient yakini ki phali sa shi yen tekala long kila tieng kala kini ki staff jungi teka pelong yang ibangi hap shim hidala di ka senjam ni ya kran chate ki welcome dan fund tinggi ada ka option yakini ong ba de ka option long ka suggestion type kum tu ka idea yaki ba okay lada ngisu thoi sarkar bakam dan pisa shu at least ada ki government properties kini ki IB SIRD mo jong ka government hi ada kini nang ba dalam kumno long ka bat ki ration ki equipment se ebaro ya hadin ka tu ka disi ki hadin the next day hi kum tu koi ka sni kan aka sin ke babot hi ngila ali ai na ka jing thot ma ka management kam ai jing thot ma hamti hapo DHS yang ba ka management jo pi ka club ai jing thot tikin ngintip kuno ba pi dan kam accommodation pelong yang bangin tho ngi tho hidala di ka union ngili ai ka jing tho ngi ai ngi submit lang syapo sya Amanwar itu bat sya ki seng halang nang tabat ki bat ka office ti hadin ka tu ki ngi sayo ka di ka permission lagi DC yang plek you tambah yak ngila ban ai ka jakasa tambah ka bam mi pihak di yakran tambangin dale yakran sya DHS yang bakim dan pisare kata nam ta kini ki aid te ka pelong yang menta bat bangi hap shimi kanik senjam bangi hap le hidala di na dong syadong namar ba kamlong kalalong rezeki yakini ki staff jeng kini sa syaye so ngi nakalang jongi ke union ngi ai khuble ye phisia ki seng ro ma namal ba adi sakani kapor ka bangi dan kamha hidon lang bat ngi pi ai ka jingerat ngi long ngim nong kum ngi laksiu kuliang sho nama blekat yes nam ka jingi ki jongi pi dan lang bat ngi baro ka perkai ka i ka jingdan ka jong pi sing yong khuble shibon nakalang jongi ru ka memory wu yong khuble shibon bat nani syakmat long kumta kan long ni kerman bapin ya don rengkat bat ni haki lentia jongi ni ki fight jongi ke jingi ki jongi bat kenika management jongi namar ka daya keren ni kata le kum mangi ka union along kembali kai kerembut lan kai ludu mo bat nong no ar la iwe namar balai sarkar bat ka management ni marwai kat bayu long kimdan bayu aswati ka jing jongi pat mangi bat bilong ki front liner ban save ya ka live jong ki berita bah mano bayi i ka jing jongi ki staff pada dan bayi sarkar ka thati ambe phikiptik ngimden role ha ka sarkar ka ong kum ta ngimden role kita ki dinong tre jong kita de perkhat de kini kim le ti mata ni ong kble shibut ke at least lada kini kim dan makanan nan de phisia dan dekat bat ni pa phim no ini ti ong kble shibut nam ta kata accommodation ko bangi yo hang ni de kanika jakasa ka ditang na benta ka East Khasi Hills namar ka ba ai order yang iru ke ditang DC jong ka East Khasi Hills ba ai order yang i bangin sa hang ni bat hang tei ha IB jong ka soil department ti tang nam ta ki boy nam ta ki ngidang long under process ngidang up i kata ka jing tho mo long ka bakin a jing rat na shathi ti kita ngi pat ditang mentak badang long hi tang na isi mentan ma bakala
ni hap lek ke no ikan i sama kala kiu palat hang ni ha isi ka covid ta kadang ni lakam yu ke jenis ma syati siapa boy siapa yuru long ni hapet ya ka jengkiu jong ka yu an jong ka kes nang ta ni hap ya ka permission ka bengi yo syati ka siapa boy hang ni kum nom nong in sa ka ba akun reu lai phongot kum ta hina makin dan ki balik on duty ki bam dan duty ki ban off duty ki balawan ya ka duty kin man sa hang